ngô chi sam la kia sa chngai ka jing it kas khem wat hab deng kalanti bachngai ka jing kan mau kawan kamit bat men step ka donut ka ap ya kasngi banyak kendupan wala omla banyo iman kasngi ka jing duai ka pen ya so ya ki men si don jing ngai ka bala ban pen pra ya ka jing it ba shisha ba ki don na it ya pi wala pi don shach ngai ka don no jong na kaya ya pi ka bor kaya hindray kim ju kle ka jing it jong ki kaya isa ju nom wala ka jing ngai kam la ban pen kun ya ka jing ya day ba u play u la ku ka ne ju nom ka ne ju nom bat ki message ki long ka jing ya kindu ki ten it ki pen kmen ya ka man sem tang ha ka fo ka jing men ka dang im ha ka dono ba ka sngi kan wan ba kin ya don lang Tongin yai nge, tongin yai yap, tongin yai yap. Kajing it ba shisha kam judu jing kermen ublay uyalang. Galanti jongi, ban pelong shi bentaya kadono jongki. Ban pelong shi bentaya kajing it. Na it ya pi, wala pi don shat ngai. Kajing it ba shisha kan nen ray junom Kajing it ba shisha kan nen ray junom